sa sisian pat ani ka por ba kani ka step ka bamenta ngi nakaliang jong ka Good News TV ngi wanra ka jing kublay ka bakar pang ya phi ki baju ngap bat ki baju shashkor ya kani ka khubor step nani kata ka morning devotion ka ba ka Good News TV ka laju pen mi man la ka step tingai kublay ya phi baro ya ka jing pelat por bat ya ka jing ai por ka jong phi ma phin ngap ya kani ka khubor tu blay un ker khu ya phi ki ying ki sem ki jong phi bat ngai kublay ker pang ya phi baro haka ka teng ka jong Jesus Christ belong nong pen em jongi ka benta bat ka phang jong ka ktien ka jong oblay ka bangin ya sngap haka ni ka step ka bamenta kumbangi la yo sngo baro shita yo ya ki kenten ki jong oblay ya ka ka ba ka ktien ki jong oblay ka la kran hangi ngai skam ki long ki jingker khu ya ka jing em ka jong phi ti haka ni ka step nya phai sha ka phang ka ktien ka jong oblay ya ka ka bangi ja hagini ki sngi ba ki por ki bamenta ba ka jing em ka jongi ki brio la dap tang da ka jing shongs ear dan jing shingan dan jing sokshu dap tang ki khon samla ki dap da ka jing ear ki khna ki dap da ka jing ear ki kami ki kpa ki dap da ka jing ear kane ka benta ayo ba ka jing ja lani ka jing bam yo shu ya kata kamen sim lani ka jing em ka ba shong suk shong san lani ka jing em ka ba shingan hakilenti ya ki jongi kalawan ra ya ka jing em ka jongi bandan hapdang ka jing shapti te ka benta ka ktien ka jong oblay ka long bangin kran ka dai shaphang ka jing shapti katkom ka gospel ka jong Matthias ka nong ba shiphau ka dukhat ba ar phau hun riu ka kran shaphang kani ka jing shapti habangi puli ka gospel Matthias nong ba shiphau dukhat ba ar phau hun riu nilap ba kani ka jing shapti ka don ar benta ka jing shapti ka don ar benta ka baningkong ka dai ka jing shapti ka ba penjot ya ka met ka jungi ka ba shabar lani ka bala ban penjot yangi ka ka bayo i shabar ka baar ka jing shapti ka dai ka waipat ka jing shapti ka bangin shapti yaw taw ban penjot ka men sim ka jungi lani ka ta ka jing shapti yaw blay kani ka jing shapti ka ba penjot ya ka met lani ka ta ka jing shapti ka bangingi shapti haka jing em ka jungi ka ba man la ka sngi lani ka ta ka jing shongs ear lani ka ta ka jing bam shingan kani baro ka dai ka jing shapti ka ba wan na ka bor jong baman lani ka bor jong ka jing dum kani ki jat jing shapti ka dai ka wei ka bala man pen bakla lentino ya ka jing em ka jong obrio ka dai ka bala man pen bakla lentino ya ka jing em ka jong obrio kani ka jing shapti ka dai ka ba wanra ya ka jing klumar kawan ra ka jing yania kawan ra ka jing yamai kawan ra ka jing bomshania kani ka jing shapti ka dai ka ba wan na kata ka bangingi tiang ya ka ba ka ban penjot no ya ka met ka jonge habangi phai shaka kitab ka jong Samuel ka nong ka ba khat khan lai ba khat lai ka dukhat ka ba phra hadu ka ba khat san kum tu ter ngiu ka ni hang ni shaphang ka jing ye thu khana la ni shaphang ka jing kran ka jing ja shaphang usem son u dai u wei u shakri jong u blay u balajiet u jong u bo dai u tau samla u ba bhabrio ya bo blay u la jiet kerpang ya u bo unlong usem la ni unong ya lam mi ki khon Israel haden ka jinglong temen no ka jong u Samuel te kumta hapadeng ka jing yalam ka jong u ya ki khon Israel hakapor ka ba usor u yale thma bar ki Philistia
Ngiu i bangi pulia kani kadukhat ter na duk kabapra. Ngiu ba upon ula penken ya kukular ula don ya kamen siem kejing pom kongo ya ublay. Ka ay kadaw kapenlong ya u ba undon ya kani kamen siem. Day na mar ba uni usol udon ya kamen siem jong kejing syapting. Usol usyapting yo ba udhiarno na kejing long siem kejong u. Namar ba uyo i bakini kinong bot ki jong u hapadeng gata ka jingya khon ka jong ki bakini ki Philistia uyo i bakida don ha kamen sim ka jing ngos ir uyo i bakidon ha ka jing kyu kum ta uni usol ulatieng yo bakahyarno ka kerdan ka jong u yo bakini ki kinong bot ki jong u ki phetno na u kum ta ulapen khen ya ka hukum ka jong oblay. Ya kaba syam la asyuk ban ab. Ya ka ay kaba Samuel udon kam ban le ban pendap ya kata kajing kenya. Usor ula syam ya ka ban le hidala de. Hajing sisa day ma uban pendap ya kani kajing kenya. Henry namar tang ba utiang yo ba kakerdan kajong u kahyarno. Yo ba udu no na kani kajing long sim kajong u. Kumta uni usol ula penken ya ka hukum kajong oblay. Ngisang tu bakani kajinglong kajong usol day na marba syam na syanya skem haublay day na mar uladon ya kajing ting kabakin jado kajang u kata kajing ting kabapendu yu ya kajing kermen kumta haba Samuel ulatip ya ke ay kaba uni usol ulale ulapen ken ya kata ka hukum kajang oblay kumta usol ulapen hiarno ya kekerdan kajang u na kajinglong siem. Samuel ulapen hiarno ya usol na kakerdan kajinglong siem kajong u. Nizo tuwa bakani kajing syapting kabawan nakabor ja kajingdom kaday kata kajing syapting kaban pendu no yaki ay ki babha kajing em kajing ni. Bunsin ki briw day tang na kajing syapting. Yo ba kidu no ya kakerdan. Lani ki syapting yo ba do no e kaspa e kapau syapting yo ba do no ki ba het ki ba thon ki jong ki lingba ka jingya het ka jong ki kini baro ki wan ra e ka jing klumar ba ki bo e kani ka jing syapting hakta ka jing long do ka jong ki syapting ba ki do e kaspa e kapau don no ka jing ya kan an ka jing ya pat ya pra ying hasam kajing syapting ha kajing long nong ya lam lah ka imlang ka salang lah ka balang lah ka nu ka benta ki syapting yo baki do no ya ka kerdan kumta don kajing pat kajing pra kani kajing syapting ka bawan no baman kawan ra ya kajing kelumar kawan ra ya kajing ya pat kajing ya pra niui baki jing ja ki thma hakini kisngi ki bamenta nakaway kari syakaway kari niui baka Israel kilay kijing her thma bat ki Palestine nang ta shishu niui kijing her thma nakaway kari syakaway kari kumta kini barok hat balay kini kiri kidon ya kijing her thma nakaway kari syakaway kari namar dikiting yo kidu no ya kabor ka jongki kidio kiting ikido no ay kabor sinsyar ki jongki asyakadi no hanu kumta kasadon kajing ya kulumar hakajing em ka jongki kani barokon day namar bakim bu ya kata kamin sim makin syapting ya kababaha kini gidi kajing syapting ki basniyo kisamla hakayam lang kasalang kiting yo ba kim yo ya kakam ka jam hakajing em ka jongki bon sien lagi batalot ka jing mat jing perkhat ki phai no ki ai basniyo ki phai no ash ka jinglong ka basniyo ka jongki namar ba kiting e kalawai ka jongki ya ka jing bom dan kam jing bom dan jam jot ka jing em ka jongki samlabon kila kelon no namar ba kiting bakim nuot bantur syakman namar kilabo ya kejing ting hakijing mod kijing perkhat kejong ki kemau kini baro kejing ting kimi nagi bor
jong ubaman. Kaway pat kabenta, jong ka jing tiang. Kaday kaway kabatiang. Kabat pitiang, ya kata kabat penjot ikamansim ka jongi. Kamot kaday ka jing tiang ka jongi, ya ublay. Kaday ka jing syap tiang, ya ublay. Kaday ka jing don, ya kata kaburam. Lani ka jing ngongo, ya ublay. Kaday ka jing syap tiang, ya ublay. Kambaong haka kitab Psalm, kauday kaway, kajing sedang jong kajing start. Habangi don ya kajing syap tiang, ya ublay. Kan mau ka don kajing sedang jong kajing start. Ngi tiang, banle ya ki bas niyo. Ngi lad, na ki ba penjot, ya ka jing ka jong ki beriyo ka paman lakas ngi. Habangi pai, nakasiti ka baar ka jong Timothy. Kalau nong ka bah ningkong rakat bah nyaw. Hang ni kong namar ublay syam la ay hangi ya ka mensim ka jing syap tiang. Henry ka jong ka bor bat ka jong ka jinget bat ka jing le adekar. Ublay ay hangi ka jing syap tiang. Henry mangingi day ban syap tiang buram ya ublay. Ngiday ban syap tiang buram ya ublay namara da ngidon ka jing syap tiang ya ublay. Kamot ngidon kita ka jing sngaw le ran. Ya ublay ladang ngile ya kanu kabapin sngosi ya ublay. Kalong kum kaburam. Habangi pai syabhang uniwe usamla ka ktien ka jong ublay u Timothy. Ngipat ya ka jing ka jong u Timothy uday tang usamla. Ubaka umtip ya ka ka bansawan na ka jing ka jong u. Henry hapadeng ka jing ya lenti ka jong u. Uday ubriyo ba syap tiang ya ublay. Uday ubriyo uba kongo ya ublay. Kumta upol ula penlong senran ya u. Ula penlong senran ya uling baka jinglong ka jong u. Namar ba uni u Timothy ubuot ya ka jing hikay ka ba upol ula hikay ya u. Namar ba upol ula ong ya u Timothy. Ba ublay syam na ay hangi ka kanu ka jing syap tiang. Henry uay kata ka bor, uay kata ka jinget, but uay kata ka jing le adkar. Ublay uay ka bor yangi, habangi syania ublay, habangi don ya ka jing syania ka baskem ublay, bangi syap tiang buram ya ublay. Ublay uay hangi ka bor hangi don kam kanu ka jing don kam ka jing ka jingi. Ublay upenkop ka bor, ka bas kongsan ka long ba. Bu ya ka jing syap tiang ya ublay. Ba ublay hi penkop bor. Ay kata ka jinget ka baskem. La kalong hakinu ki benta ka jing ka jong pi. Ki parasam la wat syap tiang ki jong ka pertay. Syap tiang ya ublay ubala man penjat ka mensim ka jong ki brio. Ya ka jing lepap ki jong ya ka jing ringkang ki jong namar ka jing syap tiang bunsin. Kawan na kajing lepap. Yui bau ka badu Adam. Haka kitab jong ka Genesis. Hadi ki syap tiang. Hadin ba kajing dap lepap ka jong ki. Kila syap tiang ya ublay. Kaya ki pa mi. Haka jing ka jongi. Kalong day bangin syap tiang buram. Ya ublay. Baladangi syap tiang ya ublay. Nginamdon kanu. Kajing le kaban pensungsi ya ublay. Bau ya ublay. Hakamat banyak ki jing le ki jongi. Dam diap ki jing tuai. Panbor na ublay. Namada ngidon ka mensim ka jing syap tiang. Ngidon ka mensim ka jing sngoret. Ngidon ka mensim ka jing shanya. Ngidon ka mensim ka baburam. Bang ngidon ru kata ka jing kermen. Ka bangi ngila ban kermen. Ki jing ya denti ka jing ka jongi. Ki pendok no ya ka jing kelumar. Ki pendok no ya ka jing pat ka jing perah. Langi don ya ka jing syap tiang. Namala dangi syap tiang ya ublay. Habangin le ya ka basniyo. Ngikan mau ya ublay. Ba ublay. Unyo iya ka bangin ngile. Kumtang ikan randin. Na ka bangin le ya ka basniyo. Kumaulang Timothy. Timothy ukan randin. Nabanta ya ka banle ya ka pap. Kumta namar balay. Day na mabu syap tiang. Ya ublay. Te kumta
Kajing siap tiang ya ublay kawan ra ya kajing em kababaha berkebasuk kebasan. Yang scam lingba kani ka kintin kajong ublay ke bangilan la ban bet ha kani ka step ka khubor jong kajing siap tiang. Ngit scam ba kum ki khon ki jong ublay tung in long ki batiang buram ya ublay. Tung in long ki batiang buram ya ublay bangin yo ya kajing em kabasyong suk kabasyong san. Bangin yo ay kilong ying kilong sam kabasyong suk kabasyong san. Kari bakajat ben riu kajongi kan long kabasyong suk kabasyong san. Nabanta kaburam kajong ublay. Amen. Tungin niya duway. Kumni sa sisien pat atray niya ay ngo yami namar kijing kerku kijing pelong kijong mi ya kajing em kajongi bangilong kumni kumbangilong dailing ba kajing iet kajong me. Kumta try jisu kanat ba iet isne yang ikan ko try bangin la ban sya skon ka kten ki jang me balakran sya pang kani ka jing syap teng ken ko pa ngiyo ikan ko pa biki brio kini kisngi ke mementa ki dap da ka jing sier ba ka jing syap teng namar bam dan syu ka jing syang sangan dan rangi duai sya me ken ko pa ai bangi ki brio ngin sngut ho pat bangin syap teng ya me ken ko kanran mama me melong tau blai o bala man penjat ya kamen sim ka jingi bangin la ban kiar ki eki basniu ningin kiar na kapap ka jingi ta terangi syan ya tangah me ba me hi menyalam menai kari ke shnong ka thau ki yeng ki sam ki jingi ki basyong suk ki basyong san ki basyngan ha kayat ki yeng ki basyngan ha kalenti kasenken ki jingi ni duai syame ken ko pa ni pan kini barok tang Jesus Christ. Amen.